Kubor nakaslem jong unong san hima. Kirang ba snong jong kisaw tali kisnong hapo kasatri jong kasunjok kisaw rang ba snong Shiliang Umyam kibahab ha blok 2 menta kasngi kilami shakman ban karpat ya sarkar jalla hapo kajingyanam jong konrat ke sangma kum menteri rang ba ban wan ra byang kisaw snong bakanthop ya maulen shatri maulen urlong duri bat ka pantalu kibadai gisnong basyong basa deki khasi syaka jala Meghalaya hakani ka jingpen bet puat jong ka wat ka baar hapadeng ka jala Meghalaya bat Assam kumban supentep khandiat kini ki sautuli gisnong khasi ki deina lor ki khatphra tali gisnong ki baladap bandan lupa hapo ka raj nongtung ki bla sha panhap jubor syaka United Mikir and North Kachar Hills District ka bla tha hu snam khat khandai spa san phuwei hapo ka than block 2 kirang ba snong jogini ki sautuli gisnong haba kran ki lat pathai kubor ki thu bakisham jing e shi ka dei halor ka jing sha kan thop ka jongki shapo ka jala Assam kabalaya pher nadu tien ka thliet ka rukom le nyam le rukom bat kham tam ka jing hap siu khajana halor ki jing thung jing tap ki bala penmi nalor ka jing bam dan jong ki kampen roi hagani ka sngi na kalyang kirang ba snong kila IT ru da ka jing tho show president ka KSU North Khasi Hills District usamna Ferdinand Kharkamni na ka bentawan IT bat pensngau pad ya ka sur show menteri rang ba ka jalla ukonrat ke sangma Usamla Ferdinand Kharkamni habakaran hakani kasngi ulayathu baka sengling baga boundary research committee ribhoy panel kaseng kalayo sngoy kasur jong jingwo jingnam ki pat ba khasi na ki saw snong ki bahab hakite ki than block 2 ki bathrang bat ang nuot ban poi biang syakajala Meghalaya por haden bagia yo kondo ye kini ki khasi jungi ke stage po block 2 border ka bade po jan rai nongtung hakasi sajan lembaga boundary research committee riboi panel kaba ngilayo sngap ya ka jingut jingnam jingni ki south li kisnong but hadin katu naliang committee la shong kala shim ya karai ba ngi gum kaseng ka khasi sudenian jong kanor kasil district unit nginyo ban ya penbet lang bat kini ki samla kirang ba jong keti kisnong temtas ki ngilayo ban ya penbet bat ki bat hakaba juk opor kini ki sautri kisnong jong kiti ki badon hang tegi than nadu maulen 1 maulen 2 te kila shimi wi garai ba kila yas sanya ka resolution jong ki nong snong baro ki khasi brestei bat kumus pun pensyaya pi habang ye kendu ikine bat ki pardo snam ki brestei kidei hi ki khasi ki pladon nadu ki por ki bomchua kaniam gurkom kumju terter kilale But Henry nadu adin ka kenai spa san puai la pengat jubor iki syapo ka Karbi Anglong ka badai po ka jela Assam. Te adin ba kelami berkile asngo halor ka jingya penbet put penbet sam nadu ki por menchua but kamtam ya ka shim ya ka sunem arja khatway ka area of differences ka ba kini kilawan ud syangi but hakane ka kenti bamta kila persngo ingi lemba ka resolution ka ba kila assign lemba chongki borok kisnong te ngaso ba kum nakliang kaseng yap shim ya ka jing kitkli bat shim khiai kane ban persngo sya sarkar jong kini ki sautri kisnong bat klem daklet ru ya kiwi kisnong gibla ju layak teng menchua kita ki khatpratli kisnong te haju opor ngaso ban hangne ban persai ya ka sarkar bat ka regional committee ka basa syong ba kinam le klet ya kini ki sautri kisnong mar kini ki kisnong khasi ki jongi bat haju opor lada gishim ya ka kum nadu usnam khnai spa san phuai hadin ba la IT ya kate chaka lembaga district council syaka district council Karbi Anglong kamla bonlong ba lada kadon gaji penbet menta ka kenti ba kini ki south league snong kimla bandon haji ya kren henry ki de bandon haji ya kren namar ba ngaong menshwa san phosnem henry ladangi pej ya ka Karbi Anglong West Karbi Anglong district ka badang syumi dang ini isnam arjak asadi te kamut kabangi nakliang keseng ngishim ya kini south li kisnong kini kisnong ki blami lupa shwaban mi ka West Karbi Anglong district ka mi usnam arjak asan bang ba ki bon hangne kamtam ki rang ba snong sekretari snong bat kunju presiden ba sekretari jong senjuk kini south li kisnong ki wan ai ngi kadeka dorkhas haju opor ka resolution ban ai syaka sarkar jela ka jungi syau chief minister bat nakaliang kaseng inle ban penmi ban ya poi ban kundu yaki haju opor ban dawaru na ka sarkar ban kin kentup yakini ki south league snong
ha kane ka jing kran ha kawat ka baar bat ngangit scam ba ka sarkar lemba ka jing pej jong ki paradok personam ki bedor syate kumjuru ka historical facts ka jong ki ba kinyele ban penkentup ha kawat ka baar sya ka jela meglia ka ba kine ki paradok personam ki jongi menta la om tunai ki san post nem tamiye ki yat da ka jing jinjar haba kimyo ya ka hok kumba kide banyo te haju upor ngan ban sakhndiat kum ka khasi student union ka balayat la kanne la lai post nem halor kini ki mat jingdawa jong ki paradok pasnam jagi ki bhab stage sarai nang tung ki ba ka sarkar khot sin kum ka block 2 lane ka dispute areas ngio i ba kadon gijing sha tuklar lemba jong ki perlok ki jongi ki paradok ki rulum ki badai ki karbi ngaso ban ai ya ka message ka ba clear ya ki kum ka karbi student association ba kinam tuklar sha ki jaka ki badon ki shnong khasi ki jongi haba ki tipshai ba ki karbi jai benriu kim don hangte hasnong larangi siami ni ki khat pratli ki shnong ani ki ni sautli ki shnong ru bat lada kadon kata ka benta ka ba ki don ka jingya penbi ya ka jingya pher jumut banyayat i kita ki rally lane banyat i kita ban protes halor kane ka jingya penbe jong kini ki artli ki jela ha kane ka face ka baar lemba jong ne ka karbi student asian kalong ke babakla lada ki penbe e ka ding namar beling ong ya kata ki don ki perlok karbi ki jongi ki bon hang ne hapo kharpati hapo nongpo anong ipi ki bon hapo umsning ngi long kum shipara bat ngi brom ya ka jai beriu joki makiru ki brom ya ka jai beriu joki bat kam judon eru hakmat jongi bat jongki bat hadu mentaru ngi dondon ka ji telang apa dengan KSU bat ka all meghalaya karbi student all meghalaya karbi association telada kini ki karbi student association ki bon hapo karbi anglong ki penmi yang jing tuklar ba ki khasi jongi kimla banwan lane banya pniasno lane bandon ka jing ya penbai halor kane ka wat ka baar ngaong fi mene kata ka ding lada ki sedang ngiru na liang KSU nginang hi ban penme ban penhe shu i takading te kumta nga kerbat iki da ka basurit ba KSU ru kam julai tuklar jela Meghalaya pat jela Assam ki bela penmi ya kane ka ain garul ban kli ya put usam kabadon hapo jong ka block 1 block 2 andre ngapen pa hapi ba ngade urang ba snong haka snong pantalu ubahap haka block 1 block 2 te ngasim pan pa haka de kasi kalong ba ngi long ki khasi ki bapura hayi ngasem mi kren daktin khasi kajing tho kajing taru mi pendon kam da kasi wadagi jing sekri hakiniam girkom kalong dakatin kasi banila chong sa hangte haka jela Assam labun snem hanrei ka jing ka bangi sem kalong haka ktin haka thle te culture bada kaliang ka bayade bad ka surka ru ngi sem bagadon ka jing ngim da biang bha ya kano nakaliang yung ka surkar namar kata ngiskyo ban phai no agane kapor namar ngiskyo bakadon kalat kabalapan mi ka surkar kum tangiwan ya kaban karpat ban ya longlang hapo Meghalaya hanre ban punchi sia susu ya kata kabangi long khasi khara hangte haga jaka kabangi don hapo block 2 balong ni don ki mau benna ki don ki mau ki balatung mandai bat ki don ru ki nan ki balati hangta lada don por wat ki nong yalam jungi nang ne rugila ban lekmi hapo ka hima ka jonga hangta ya pantalu area jonga agaria umsatri ka chno umsatri pat ki don ki lum lantham ki bakiong ki don kita ki mau ki ba manbarim ki ba mandai ki ba don karteng hangta ha maulen ru ki don umula kongor ka don ka wa umsning ka don ru u tau mau baki khot u mau kuba kita ki manbarim long bagi nengi pun sisa bat ngile kren bangi di sisa kita ikasi ki baladon hakar bia ha Assam namar kata ha balap ni yosnyo ya kadega khobor ni ngila kwa ya ka ban ya chong rengkat paradok prasnam prakasi banwan sha ka jela Meghalaya kane kalong ka jing penpau ka jongi hakmat juga seng bad hakmat juga surkaru lada long kepala na shiliang wa umyam
bat ngaderu ka kerteng junga ulin shen mukim bat ngaderu ukam urung ba shnong hapo ka maulen tu bat kidon kiyeng ki kasi jungi ki ba shonglang hakite ki chaka kidon ki tiwa ba ki kasi bat ki maulen gwan kadon prapunyu yeng bat ka maulen tu kadon nrupo yeng bat ka umstri kadon nrupo yeng bat ka pantelu kadon nrup sawyeng kani kadai ki basyong basai ki kasi bat mengi ki sausnong ni don ka jing bat ka jing jinjar jingi naduk ilti ki singken hadu ka dia ka thiet ngindi yo dieng ro lading itri yo dieng langi thung yo dieng ro ni hap siu ka khajna bat bandir ngim yo langi thiet yo lingin di ngin thung ngin tep yo sensar bat ya katar ngi di ka jinjar habing ya chagalti sinong lenti thau ha chkarep chkariang jongi bat ka ai ke ro kimdan hapo sinong hapo thau jingi kam lele kam manta borjur manta banlej ladonan mapang baistam ngi jinjar bat ngi sintom hadu katata dena kata dau ngiwan penpau hakmat jongpi kum ki bari bapej beme yangi ki kasi khara ya ki imlang kasalang ya kajing slai jing gordo jongi lai tama phi banyarap yangi begin phai biang shal ka chong gari sapo mi khalia begin suk bin san begin yo benya slok lang bat phi tang na kani hinga ngakarpat ya phi kum ki ki badon halor bisong hakabor chungga sarkar bat badon hagalor gabor ban pej ban khme yangi upai ba bailang ucai kunja chungi bat ka sarkar jilla Meghalaya namar bakila penmi ya kanika ning ya penbet ki put ki sam yang ka Meghalaya bat ka Assam bat ngi kinong song chate sha block 2 ngi don ki sinong khasi kumba saw sinong ka maulen 2 bat ka 3 bat ka pantalu te ngi kinong song chatai ngi long tangki khasi suda hakapor bangi layo seo jakini ki lat ki bawa wan naga sarkar bat ki bayo seo naga sarkar ngi tur chane sha Meghalaya bat ngi kwar bandrung sha Meghalaya bat ngi la airu ki khobor ya ki seng bhalang KSU bat RBYF bat kila ongru yangi ladalong kumno nginya penbet lang bat daga basuk basain ta hagato ka jaka ka bangasyong sinong umsatri kidon gi mau benna ladangi wat hapo Meghalaya ru ngimlap ya kitu gi mau benna ki bapli gi nong tham kila leche ngim tip menta henrei gi mau benna jing ki kidon hadu menta te namar kata ba ngi kwa ru ba ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam bakin ailat yang i bandrung syapo ka Meghalaya namar bangilong ki sinong khasi sansen ngi lalang bat ngi don sausnong bat baro sausnong ngi ki ba yalam ye ki pai ba lang kum ki rong ba snong ki bi khot snong kum temben masan bat ki rong ba balang ngi la yalum le alang bat ngi la kren ngi pensnge bai ki ong bai bangi ngin sabut bai spom Meghalaya ba ngin shong bai spom Meghalaya ngim dei tangu khasi khora bat ubai shong ha chu ke area ka bangi shong gamut ba bat utiwa bat u khasi ngin ong bai ba ngin sabut bai spom Meghalaya ngim sai hang ni hapo Assam ladalong ke ba longkat belong jia bat bia ngin lek bai ngin menjur bai syaka Meghalaya